sasisien pada hakani ko puar ka mata ni ai kuble yapi sasisien syakani ka episode ka balai halor ka jing kran syapang ka jing pen em ngiladap banya kran hakitayo ki balalet no syapang ka ai ngi balai bat kumno bat dana ngin yo ya ka jing pen em hakani ka sngi ka bamanta pada ka ai ka bangin kran kalong halor ka dur kadar bat le se ka jing ya lenti kita ki sequence lani ki plan jong ka jing penem kumengilaong hakitayo balalet no bat kiton ki jing keli ke bala singi patla ban jubab ba kita ki long kitu ki jing let jing seng ki jing sakhi ki jing ya jong ido mensim hatu hangno ki jaka jong kitu hakata kalenti jong ka jing penem ngakwa ban ong baka jing pen em kadai kata ka mengela ikran adu nengkong kadai ka jing ais ngau bha ka jong ublei yang abat ringi lemba ka jing pendap ka jong jisu ya ka plan jing pen em halor ka ding pna bat haba mangabat mengingi pedang ya kata ke ai ka baja ka long kini barok ki beng ikran mentan kitu barok ki beng jar mentan ka jing pule ka ketinjong blai ka jing let jing seng ka jing sakhi ka jing yat mensim ki dai ki manifestation ki dai ki dak ki bapau syabar jong ka jing yo jong abat jongi ya ka jing pen em ka jong blai kabamut bahaba ki tu ki jalong kabamut mangabat ngi hangno ra hangno ngila long ki bala yadon benta hakaplan jong ka jing pen em ka jong uji sukres Henry ban kamsyai hakani ka sngi ngin ya lenti bat nga ya kini ki katto kat ni teli ki mau kondon ki balon ki badon ya ka jing pen em ki mau kondon jong ka jing pen em kamen kong how mau kendon ubasya try do jong ka jing pen em kadon how mau kendon uba nengkong jong ka jing pen em don ka jing ka jong ublei ulak kran syai ha ka gospel jong Yohanes kel nong ka balai ka khat khat nriu kumto baro ki bangitip ha ublei kata ya ka persai hadu ba IT no ukun ba mar khamarwe kata ka di ka jing ka jong ublei bat ublei yang abat ngi hadu kata bat kata ka jing ka dei ka ba penlong yo ublei ba unwat lani ban pursue yang abat yangi balarangi kran si pangkajing nganget dan prenjang ki bas ngok thu syai bahaya kata habang abat mangingi you know ngi don kato ka mensiem ka jing kende ka jing kwa ban le no ban wat ban pursue ya nore no ban yo mat ya kata ka jing ya dei jong abat jongi bat nore bat no bat kumta kataru ka dei ka jing ka ba ublei udan na mata jong abat jongi ublei bat ka jing jong u ka ba mla ban ni jor mano ru em dan bala ban thau tarajur mano em da kata ka jing ka ba kenja ublei uwat yang abat dengi bat haba uwat yang abat dengi usyam yangi haki arteli ki jinglong ka banengkong kembang laikran usyam yangi bangilong kibam dan kam bangimla bale dalde ngilong kibala syak kantat kibala syak rai penrem ngilong kibala jaklia ngilong kibala dap da kapop ngilong kibri kibala kot no kajing mdon jing kermen show ngidon kibri kibala du no ya kaburam ka jong blai kabat ka ba ar pada kadai bau blai haba yangi wat lalang ilong mengkena kata haka jinglong do ka jongi haka jinglong bri ka jongi penban namar ba uyo ba mangabat mangida ka jing upai uang ini idei iba kodor kani kadai ka ba kodor uni ude uba kodor ke jonga wat habang imlong larangi de ken na kiwe pat kijing de ya kapertai la tatang suja komno la tatang sule bakla mano kajing de jongi bat no kala kham jingai suki bat bon sien kijing de ki phia no kijingai no ki khlat no bat nre ha uble wat ba skapa wat la ula tip ya kejinglong ke jongi bangi long ki bakumno penban namar bo yangi uyo ya jinglong koridor jongi wat hapneng kata ka jinglong sneu ke jong abat jongi bat kumta ublei da ka jing jong uwat
Uwat ula ong haki parsi ke jong uwat ya kita ke belajak no the lost sheep kalang berat ke belajak no the lost coin ke suka ke belajak no upen I ba ublay uwat yang abat yang man la kapor ublay uwat yo Adam uwat yo Petrus uwat yo Jonah uwat yo Israel ya ki Israel uwat ya ke kentai Samaria ke bala lepop ke ba ki beri ke la rai pendem uwat ru yang abat yang ba ki wei ki beri ki ba pila bantep ki ba dei hok show ban yo ya kata ka jing sngau ha bam dei show ban yo ya kata ka jing I ka jong u ki bam dei hok show ban yo ya kata ka jing pedang khmat ublay ya kum kita ublay namar bu I pade ngiwat bat u khot yang abat yangi ba kata ka jing khot jong ublay yang abat yangi ka ka baja kolong anda ulawat u khot fitip bale u khot namar ba ka jing ka jong u kalong ru ka bakrao amdai tang bau it handrei ba ula ru ban yang abat dingi namar bau long ublei bat hakata ka jing long ga jingi ong pol skinang rom sau pra uang ru Ephesus r pra sidu chipau uang ba pedang gi jing long ga jingi dei ka jing ka jong Jisu dei ka jing ka jong u ka ba penla yangi yang abat dingi ban long sai sisien ki ba kodor hakmat ke jong ublei kajing day namar kata kajing sngotu ba mangabat ma pingim don hok ru ban yo ya kajing pinksan nakmat jong ublay ban yo biang ke buram jong ublay handrai kajing ka de kata ka ba Jisu upen jalong yang abat yangi u aya kajing ba sasisin hapdeng kajing bamla jongi u yangi bangin la pade ban jalong ki khon ke jong ublay ha kajing ke jong abat jongi kumta ka jing ke jong ublay ka day kata ka ba mangabat mangi la pelilat yang abat ingi sasisin ban yo diang ya ka buram ka jong ublay sasisin ban yo long sasisin bat ublay ha ka dor ka bu Jisu ulasio grace namar kata ka day kata ka ba ngabat mangi ngi yo ya ka God's riches at the expense of Christ hakador jong ka jing sha jong Jesus Christ but habau blay wat but teng ma pi perkat ba habau blay wat andau blay ula wat yang abat ini dan ba ka jing ke jong ubat lemba ka jing ke jong u bau blay wat yang abat ini wat omdei namar bangabat mengilong ki babaha hari wat namar ba ulong uba yang abat ini bada ba wat gumne ni ong ya kata ka ba bulay persu u ilek ru yan no ban pen hakanu kasngi badai namar kata anda filet chi jing seng yala filet chi kini jing seng hakino ki por ublay pini I kumno ublay larang ilet chi parlok man kana sukan ni chi parlok ki bayale sniu shibon larang ilet hakano ka jing seng ublay uju syam uway laingut but ju lut baro iki beri ki balik jing seng kadau kolong ba ublay udan yala ka jong ka por kata ka elected time jong u ban pen but ba ublay ujit ban pen no omdei benamar ba utu khambha kanika khambha ujit yu Abraham ujit yu ulat omdei namar bo khambha ujit ikiwe ru omdei namar bo khambha ujit namar udan la ka jong ka plan ba ka por ka jong ui namar kata ngi barbor ngi shit yo sngo ba ba ublay ula ban pen dangi la duai sisin arsin ru ublay 4 pen la duai laisin sisnam arsnam ru ublay 4 pen 4 pen kendo 4 pen kalai ka jing dong no jong no kadau kolong ba ublay haka jing le jong u haka jing jit jong u ban pen udan la ka jong ka por bada ba ublay ujit anda ublay ula jit ula elek ya no ban pen uta ubri ubala elek utala ni kata ka beri ko ba ublay ula jit ban pen hakano kano ka por utala ni kata ka beri ki dan kamru ban yo sngo pade ya ka gospel kumba ong upol siki siti jong u siki nong rom si pau khat san ong kumno ki beri kin yo nget haba kempat yo sngo kumno ki beri kin nget haba kim yo sngo kabamot upol uong ba andau brei ulajit upenjalong ru baki beri kin yo sngo ya ka gospel kenang bakin nget aka kam jing pen jong Jisu bat haba ki sngo ublay upen kendo iki ya ka babaha ka basni ko hak ka pap ka chipang jing bisya upen kendo iki da umen sim bakut pada ba kita ki beri la pen kendo iki ka syong ki pade ban pedang lan ban kentat pada ba ki beri ki pedang lan ki kentat
Lada ki kentat kata ka plan jong jing pen emu blay kalakut no tang haitai mau kendon. Hanre haba ki beri ki pedang ya ke ki pedang ya ka kam jing pen em ke jong u Jesus Christ ke bau lala ban pendap na manta jong aba jongi. Pada ba ki beri ki pedang ya kata ka kam jing pen em da ka ba pedang yo u Jesus Christ ki yo amat ya ka jing pen em ke jong u blay. Ka jing pen em ka sedang nang ta. Ka jing pen em ka jing tre jong ka jing pen em ka ba shisha ka sedang nang ta. But ngikeran ya kani ka kam ka jong u Jesus Christ ka mau kondon sa kawipat ngikeran si pang kani ka kam jing pen em jong Jesus Christ ka bangi ang limited atonement ka bamut mdan ki weipat kilat ki balaban pen em ngi ko mangilaya keren datang lemba u Jesus Christ pada bau bre u pedang ya kata da ka Omdai da ka jingle, omdai da ki kam, omdai da ka jing sngau, hanai u pedang da ka jinget. Yohanes iwei kat a. Haba u beriu bat ka beriu. Ki yo sngau ya ka gospel. Ki yo ya ka jipin kedu. Ki pedang ya ka ta ka kam jing pen em ka bau jisu lalak ban pendam. Da ka jinget. U blay hang ta. U penjalong ban ya lam yang ngabat dengi. Sya ka jing pen em. Lembau Jesus Christ. Kalong tek kom ki kon Israel. Ki kon Israel ke lalong ki basne, ki kon Israel ke long ke bala sya jinja, ki kon Israel ke lalong ki bre, ki ba jingai na ublay, bat kum ta ter hanre ublay hakasngi ke bala bu yo ula penjalong man pha do Moses, balong ka gospel ban khot ki kon Israel, bala ki kon Israel ki ong ki pedang ya kata ka gospel ke jong u Moses, lem ka bala ai do ublay, ke ka baja ublay u ya lampat ya ki na Egypt. Usilspa ya ke barok ki baulale u jisu usilspa u ya ka jing map hake bat u ya lam yake bat haba blay usdang nakata ulas dang man shem ki pediang ulale komno ka kam joga jing penem jong jisu Christ ka penjalong iki bakin kapan ka penlong iki bakin long ki bala usilspa ka penlong iki ban lat no ban long no sai sin pede ki bala yo jing penem ki ban long sai sin ki bam syarai penrem syu bat kumta ka yat ka jing yat lenti ke jong ki iwe hadin iwe but anda ngila yo diang ngila ya lemba kading pna ngila pudiang yang kajing pen em jong Jesus Christ kalenti ka mau kondon sakawepat ka mau kondon ha kata ka plan jing pen em kadai ka bangi ong ka keten pareng sanctification and preservation ka jing pen janai ka jing pen kot ka jing pen janai batru ka jing yaine batru ka jing bat scam ha kata ka kam jong ka jing pen em Anda ublay wala yalam yaki kon Israel ada pan pen em yaki lari ya mat ke jing pen em la yalam yaki kon Israel nari Egypt ublay hakari klau ule komno kita ke bela yo mat ke jing pen em bela pediang ya ke jing pen em ke jong blay bela pediang ya plan jing pen em ke jong blay lemba uji Jesus kile komno anda komta kumbale ki kon Israel ublay ubesa yaki upendap yaki uyada yaki hari klau ublay ula ru ban le komno yang abat ringi andang ila pedang ya ke jing pen em ke jong jisu ban pen ko yangi ule komno u bersai ngi u ai bor ngi ban le persya ke jing u ai bor ngi ban le persya ke jing pen syo ya ke jing em jongi balada ngabat mangi ngi ong ila yo dang ya kata ke jing pen em ke jong ublay ka bamut hang no ngila ban hap teng compare kata hanre haka babun ni ngiyo bor ban ong em ya ka basneo ngila ban ong em ya ka pop ka bangila tip bakala ban pensneo ngi bat kumta ngiyo bor haka ta ka jing ya lenti jongi haka jing penjana ke jong ble ke jing pen ko jong ble ngiyo bor ban le persya ya ke jing ya le ka banengkong ya ke jing ka baar nang ta ya ke jing pensyoy ngila ban le persya bat haka ta ka jing pen ko ublay namar bangila kumno ngila ban yele persya kita ke baro u ai pat hangi kumba ai ki kon Israel u ai ya ki sipokum u ai ka ktin ka jong u ya ka an jong u bu ong yang yat dakata ka bamut habang ngila pedang yu Jesus Christ ngila yat sekelenti jong ka jing pen ko jing penjana ublay omdai tang bu dan rengkat ban ngi ban penjalong ya kata ka jing pen ko penjana u ai ru yang ka jing patha lamba ka ktin jong u ka bangi hap ban but bat ka ba ai bor ngi ban la ban yele persya ya ka bor jong usaitan. But anda ula ai ngi kaktin jong u bangi de ban bot ban tip kumno ban le ka jing em ka jongi anda ngila persyang ru ban bot kat kum kaktin jong ble u akhot ru pat yangi kumba ule iki kon Israel u ya lam yangi anda ula ya lam yangi u ai ka terbenekal bangin don ya ka jing mane bat ka jing ya dai rengkat bat u
kalong ru yang abat ingi hakata kamau kondon jong kajing pen khot jong kajing yai ne ka ei ka bau blei ukwa yang abat ingi kalong u blei ukwa yang abat ingi ban sngow ba ma ulong rengkat bat ngi bangim long marui u ya le na menta jongi wa ngi ka bor ban job i kajing pechoy wa ngi kajing betha shanu ban let ka ei badi ban le lemba ka ktin ka jong u ka ei badi ban jit u ai ka tal lemba ka ktin ka jong u bat kajing penshat bor u men sim bakot bat ka balai pada hakata kajing penjanai ba kajing ai ne u ai ngi ya ka terban kal ka bamot u khot ngi sya kajing e dei jong abat jongi bat u blei bat kata kajing e dei jong abat jongi bat u blei ka dei ka ba pen pau namar kata ya kajing dong ja kajing yo dang jong abat jongi ya kajing pen em ka ba ha u Jesus Christ lemba jong u kat banginang ya lenti kumta hakata ka kendon jong kajing penjanai ka ei ka ba jaru kolong ngi yo i bau blei u i yengi kata bat hakata kajing yo i ngi yo ru ye kajing sngow tho ba man la ka ngi sngow tho ba nga u ba pop ngapan map no blei man la ka po ngong try ngapan red ye la de bat ngi yo i ru apa deng itai jing telot pade ba jing ai e jong jisu kadap biang yang abat yengi ngi yo i ya ka kam ko jong blei ngi yo i ya la de ba ngi i ba ka ei ba bulai pade ula ban le na menta jong abat jongi Kei kidak kishen jong kata kalenti, kei kidak kishen ru jong kita kejing don jongi hau tau mau kondon jong kejing pen khot jing penjanai kidak kishen ki deiru jaga jing nang san ke jong abat jongi ha kejing ia ke jong u ka deiru ka ba penmi ya ka mensim jong kejing yale ka mensim jong kajing yale ban le kai ka mensim jong kajing yale ban saki o Jesus Christ kajing terang dik kajing mi jong kajing kende ha mensim ban long ki saki o Jesus Christ ban long ki ba mentoy nam ta ka hima ka jong u ban long ki nong pen kraw ye ka hima ka jong u kata ka de ka dak ka shinru ba mangabat mangi ngila long ki bala yo jing penem bat ngi ya lenti hakata kajing penjanai ka jong u Jesus Christ kajing penla kajing terang ka bangidon ban penle ai naman takakam ko jong blei ban don bentah ka kam ko jong blei ha ka kam ban pen im ye kiwe ka dei ka bapau jong ka dei ka we na kidak ki ba pen pau ya kajing don bentah jongi hai tai mau kondon jong kajing penjanai bat kajing pen bor ka jong blei kaban kadak kabaar hakata ka mau kondon ka dei ru ba mangabat mangi kajing terang kajing duai jongi man la kasingi kalong try to ai baka do jong akan yap no kajing terang jong ka do jong akan yap no but ai baka bor jong mensim jong me un yat rengkat ban ngabat habang yat rengkat bat mensim kadai ne ka wei na kidak ki ba pen i bangila yo dang ye kajing penim bat ngilayat hakalenti jong kajing janai bat ka wei pat kadak ka bangi yo i yala di bangi la long hakalenti jong kajing janai hakata ka plan jong kajing penim ka jong blei kadai ka bangi terang dek ya kajing sensyar ka jong blei hakajing em ka jongi bat ru kajing terang ba ubkris unlong ubalapan kraw hakajing em ka jongi kadak ngan ong biang ladang ngabat mangingi ong ngela yok mak de kajing penem bat pi ong ba pi don ha umau kondon balapan kesan ya pi umau kondon ba pen khut ya pi umau kondon ban ya da ban ker ban ya lam ya pi sya kata ka buram ka jong blei ladang ngabat mangingi ong idan ha mau kondon jong kajing pen khut jong kajing penjana ka jong blei ngi dei namar kata ban sngow tho ba ka dak ka ba pau syabar ka dei kajing terang ka jong ngabat ka jongi ban yok bau blei un sensyar kajing em jonga bau yok ban diktit ya kajing terang ka jonga uyok ban diktit uyok ban yalam ya ke jingjit jonga uyok ban yalam ya ka ei ka bangale uyok ban yalam ya ka ei ka bangabut ban perkhat uyok ban yalam iki kejat iki keti jonga bat de hangta bau blei uyok ban sinsyar bat ba ka dokno jongi ka terang bahaki ei ke barok ka bangangalong ngangale de tang yo kres ban penkraw de hangta ngi so tho banga pleng ngala don banga bat mangi ngila don hai tai mau kondon ba ujisu uang mau kondon jong kajing penjanai jong kajing penkhot bat kumjuru jong kajing bat scam ke jong blei bangin long namar kata kisaki ki ba im ke jong u
ong we nong tho ba ka jing san ha ka jing ia ka dei ka sakhi ka bas kemba ba ngila yo diang ya ka jing penem ka jing san ha ka jing ia ka jong Jisu ka jing san ha ka aka baro ka bangila yo mat lemba o Jisu Christ ka jing san ha ki aka baro ka bangila ya shem ha ki aka bo Jisu la le enge ki dei na mar kata ki dak ka benungkong jong ka jing yo mat jong nga ba jongi ya ka jing penem lemba o Jisu Christ but they hada ka kot ka ba kot jong ka anda ngilayat ya kata kalinti jong ke jing janai ban long ki rekut ke jong u wada pring ke jing ke jing ele ka benta ka mau kondon ka bakat do ka jong ka linti jong ka jing penem ka dai ka bangi ong ka consummation lani ka glorification ka badai ka bangabat mangi ngiyo bani don buram benta ha ka buram ka jong blai ha ka por ha ka sngi ka bo Jisu un sawan man shaw ngi pet ka ha ka shithi jong pol ski nong koren khat san puwei san pusa ka dai ka ta ka bakat do ka ba mangab mangi ngi trang ala no menwan balada ta ulawan shisha hatu ngilong ne ki bala pentik kenai la de bangi ladon ki dak kishen bangi la long ki bayat hakalenti jong ka jing jana bangi ni don benta ha ka buram ka jong bulai skapa yo le si fi pade fi perkhat akan ni kapuan kumno ngala ban long bajanai hatu don ubri bala ban long bajanai mla wat num perkhat banga sin bangala priang Jisu ngalong janai mla dalele ru dan kamu beri lada beri ula balik dalam dia dan kamu yu Jisu Christ handai beri wat haba ula pedang yu Jisu Christ badu ula ya katu kalenti jong kajing pengkut jong kajing penjana undang hap undang kelon undang telot baru buar teng unsalap ya ladi ba ula le pop handai hakum kata kapor utip patru haba yo iya ladi ba ulang nompop utip patru bakadan kajing ia kajong Jisu Christ padai kata kapa penlong haka wei kasngi ondang ngila yang hakmat jong blai ongi pet yala dingi ong ani ngala pedang yu Jisu Christ tambang ngala lek kini hadien ngala kum bakla ngala lek kini mendai balik kenang ngala kum bakla ngala kene ngala kum bakla ngakum pet siari kibri ngakum tim ngakum dom ikiwe ani kala penduk no inga de hangta bo Jisu nong nga kajing ia kajonga da kajing ia jonga la tap lup lut ya baro ki jing duna jongi bat ngi salong na markata ki ba khoj akmat ublai bat dai ha kata kapor bada kajing ia jong Jisu Christ la penlong ngi ki ba dapura ya kalong renyeng ka ba ublai ukwa ngi banlong ban ya don benta bat kalam kajing ia jong Jisu long le no ngi ha kajing persang jongi daki kam ki ba ngabat mengi ngile malakas ngi tungi duai akan ikapuar yodan pi pedeng ni kapuar ka bamanta ngam tip fidan hamau kondon uba kumno hapdeng ni ka plan jong jing pen em jong blai yodan pedeng jong pi yo le se ki ba blai udang wat aduk menta mene pila yo sngoy ka jing khot jong blai barbor handai pila kentat pat kumta ngilong barbor ki bri ki ba syarem hakapop kapop kayo ban sinsyar ratba bat syo ban sinsyar rangba yang abat yangi bat bunsin kapen mensaw ka jing im jong abat jengi ya dan ro na preng jong pi dan mau kendon pe ngo thu bai ka jing i jong blai ka jing ai ka jong handai pila long kristan katas nem handai pi pat yo mat shisha ya kata pi pat pedang shisha ya ka jing pen im lemba ka kam ka bu Jisu la le ngakot e pi la do blai pen kendu e pi ka ni ka sngi bo blai pin ong yu Jisu ngap pedang ya ka kam jing pen em badi adana preng jong pi ki bala pedang yu Jisu Christ la pedang ya ka kam jing pen em ka jong bat pila pedang ya ki barok ki bola le na menta jong abat jongi bat pi ya ka ni kelenti jong ka jing penjanai ngakwa ban ong ye pi bau Jisu ukwa yang abat dingi ban yai ne aka jing dei jong abat jongi bat handai yo adana preng jong pi sngo ba ka jengai ba ka jing dei jong pi ba Jisu yo le se ka don ka problem hangta ba yo le se hangnur ngampat pedang shisha peleng ya kata kajing ai sngo bha jong Jisu balada pi ong bakadon ke era ke ke bangampat sngo ka kata kajing terang ban le nam taka hima ka jong ble kajing terang ban yap no ka do jonga kajing terang bo ble nyu sen syaranga kajing terang ban pen krau Jisu kampat don hanga ngakwa ban ong pi yo le se kadon kajing bakla ha kajing sngo thu bangala yo kajing penem penban ba kajing shisha pat kalong ba yo le se ngadala de da ka jinget baro ngampat pedang ya kajing pen em ka bu Jisu ula pendap nama ta jong abat jongi
Yodan de preng jong pi ke jing ya lenti ki mau kondon ba per hare na pata jong pi pada ki bala mat bala yo ya kan ni kelenti ngi ap kermen ye ki wei pada haka wei ke ski bo bun yo benta ke buram jom le ako aban ong da ka jing pun amen sim nang ya kelenti ka ngin hap ngin kalon hare ngi kermen bo ble un bat scam ngi da ka jing ai ke jong ngin yo benta bat haka buram ke jong tengi dwai ke ni ka puar Jisu ngila yo ban ya keren ko try kini ki jing ya lenti jong ke jing em bat haka ni ke jing ya lenti haka plan jong ke jing pen em jong ko try jong me ke jing em ke jong kidan kini ki mau kendon ko try ki bangi de ban ya ko kena haka jing em ke jong abat jong ki bede ban kenjo na we mau kendon sha we pat handai kenrat ba kodor yo dan preng jong abat jong kini ka puar walang ilayo sngo ya ka khubor ba habat melap jet yang abat ingi ban yo sngo bala keren umen sim ba kut yang abat ingi lapan kendo ingi barbor ko tra bangin kelalo ban phai ban pedang ya ka jing ai jome ba ka jing penem ko jome han rengi dang pen rendang ko tra ka dok no jongi ka dang ko kenda ngadwai ko tra da long ka mon ko jome ko tra wanam no ki yai keren ko tra ka ni klip mat ka manta ya rap ki ko tra ki yo i ba klem kata ko tra kenam la ban jam chakman bakin long sabar ko tribe ide jangka plan jangka jingpen em ke jang me bat yangi ko kendat bana makata ya rap yang abat ingi aingi ke mensim ke basilor ko tra ban yang rengba banong jisu akan ikasngi ngajit ya me ko tra nga pedang ya me nga pedang ya jingpen em ke jang me bakan rat dia dan peng jang abat jingi pat reru kibalong confused kibalong kulmar war bangi sngow berbor berle dia la pedang yu Jesus Christ war bangi sngow berbor ko tra bangi la pedang teng ya me war bangi sngow bangi la nget ya me henry kenrat kini ki so jong ki jingpen em ko tra kini ki so ko tra jong ki jingpen em bangi la yo jaga jinglong janai ban ya kata kalenti ko kenrat bede ya ka jing kermen ko tra ke batikna ko kenrat bangi la yo dang ke jingpen em ngim don ha me ko tra yo le si ko kenrat ke ke bangi la perkhat bakalong ka besisya yo le si ngi klempat le ka da ka jing bat na kata ka daw ko trayo dan manora mano ka ni ka por ko try ki balong kulmar ki balong artatin ya la ka jong ka jing pen em ko kendat ngadwai ken wanda ka jing ai baro gen wanda ka jing baro da ka jing pen red ya la dia me ken ong jisu sasi sen da ka jing ko kendat wala ka red kat no try da ka jing ngawan ngapedang ya ka jing pen em ko jome bakan rat ya rap iki ko pa kum ken ka por bakin jam na ka ding pna ka jome saka wei pat mau kendon jong ka jing penjanai ba ka jing bat scam jome yengi bakan rat ngadwai kham kar pang nam ta jong gi wei pat ko kra ki bala yo mat ke jing pen em jome hari ki mat ke jing ke jing ele yo ngilong kulmar teng teng ko kra wara bangi lap dang ye me balai ki wan ke jing ele wei ban ki jing pen shoy ko kra ya rap ingi bangin sngo thu ko pa bahapang ya ya kelenti jong ke jing penjanai ngi deban mat ye kini ki jing ki jing ele ngi deban mat ke jing pen shoy hari mentangim long shu marwei ko trai rengkat dame rengkat baka bor ke jome rengkat baka kti ke mon ke jome ko try rengkat baka ktin ke jome ke ba ai bor ngi ban job you setan ko try ngin ya le persya ya ka bor jong boman bat ngin jam sakaman bateng teng ko knat ngi hap ngi kelon hai tai lenti jong i penjana ngi hap ngi kelon ko try ngi duk bor ha preng kata ka jingat lenti jong ngi sngo ko try bo mla syu ko krat hakom kata ka por bat me ka kti ke jong i ko try angin ya rengkat bat me ko knat be de men kalepat ngi banginam jot no ngin nam hap ko tra remen kalipat ingi men ai pa ingi ka jing trang sa sisien ya ka buram ka jom ko kran tra bi ida bat ingi bat scam ingi ko tra habang i ko tra bangi persang man ya kan riang ko tra pen kan mau ingi ka first conviction ke bangi ladan ya ka jing jet ka jong i ko tra ban pedang da ka jing ya ka jing pen em ko jome a tra ya lamingi sa sisien pen kan mau ingi ko tra ba habang i long kumta pen kan mau ingi barbor ba ka jing dei jong i bat me ko tra kalong ka bakong san ha yarap ingi na kata ko tra bangi chuyet ye me inchuat ye me ka bor jo me man la kasngi man la ka benta jong ka jing em jongi bakan rat ngi da up kermen hame yarap ingi ngin ya tum ki rukhut ki jom me ko tra wat up ring ki jing ki jing ele ki jing sha pen choy wa ba ring ki jing ha ha ka pop ko tra ngin ya ko tra ki bre ki bab dap da ka jing ai ki jom me da ka jing net scam ba ka we ka sngi ngin sa ya lang mendadan buram bat ku pa jom me ubah beneng Jisu shimingi sisien ker kuingi yarap bekini kijing hikai barok kotrai ken long kiba shongman sem ha kijing em jongi ken penshai ken yarap ingi baka ke bangi dei ban le kum kibre ko krat kibre ki jome shim ya la ka jong ka la ka jong ka benta ko krat bantre kijing em jongi ban nangkar kuingi iwe piwe ngi dwa ngi pan ni baro aka keteng jong Jesus Christ amen